Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan, Lum Sohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka BDW International School Nongmynsong, Langkyrding, Shillong. Admissions open now. Wat la ka dei ka aïom khriat jong kane ka tlang, hynrei kam shym la pynduh mynsiem ïa ki paidbah kiba ïeit shisha ïa ki phlim Khasi. Namar ka phlim Khasi kaba la ai kyrteng Anna, tang hapoh lai sngi, kata naduh ka 31 tarik u Kyllalyngkot haduh ka 2 tarik mynta u bnai Rymphang 2020, ka la ïoh ban lum pisa haduh 3,30,000 tyngka, kaba la ai mynsiem shisha ïa ka kynhun ba pynmih ïa kane ka phlim. Kane ka jingkiew kynsan ka jingïoh lum pisa ka dei ha ka sngi U Blei, kaba la pynkhapngiah ïa ka Bijou Cinema Hall. Bad ïa kane ka phlim yn pyni haduh ka 6 tarik mynta hi u bnai Rymphang. Ka jingïohi jong nga ïa kane ka film te ka dei kaba ai mynsiem ïa ki briew ban pyrkhat kumno ban peit, ban treat mo, ka phareng ba ban treat bha ïa ki briew ba don ki jingma, ban peit, ba khamtam eh mynta kane ka pyrthei ba mynta ki la jlei eh kane ka issue bret khur. Te kam dei eh kaba ngi hap peit eh kaba ïa ka jingriewspah, ka jingdon jingem ne kaei kaba ki arngut haba ki ïa, kam don kaei kaba thut ki namar ba kan da wan kaei ka jingeh pat ha ïing ha sem ka long kaba sngewsih ban ïohi ba ki briew mynta ki la ïa jlei ïa kane ka bret khun bad ka dei ka issue jong ka ïing ka sem. Te bad nga sngewtynnat eh ban wan peit kane ka film namar ba ka la long sha kawei kaba itynnat. Ki artist ki character ba long tu ki la ïaleh bha bad nga ai khublei ruh ïa i Bah Kit Nongrum ban pynmih shuh shuh kum kine ki jait film shakhmat. Bad nga i shoh mynsiem bad nga sngewbha namar ba ki paidbah mynta ruh ki la ai ka jingkyrshan kaba khraw bha ïa kane ka film industry jong ngi hangne Khasi kaba nongnoh. Bad ka dei kaei kaba ai mynsiem ban ngi ngait bad ngi trei shuh shuh shaphrang nga kum uwei u artist, kum uwei actor ïa ki project kiban sa mih kum shakhmat. Nga ai ka jingkhublei iwei pa iwei kiba la wan ai ka jingkyrshan ïa ka film Anna. Bad khamtam ai nga kitbok kitrwiang ïa ka team jong i Bah Kit Nongrum ba kin nang pynmih shuh shuh kum kine ki jait project kiba don kata ka social issue bad kaba shoh shisha ki jingpyrkhat ki jong ki briew. Ïoh poi ka jingsneng ba ma ngi ki briew ba im hangne hapoh sla pyrthei, ka mut ngi dei ban long lang bad kumjuh. Ym don ka jingnoh shiliang, ym don ka jingshah shiliang. Te ka mut ngim dei ban ïa ñiewbeiñ ïa kiba duk, ym dei ban ïa ñiewbeiñ ïa, ban ïa ñiew kor pat ïa kiba riewspah, ka mut baroh ïa ki briew ba shong hangne hapoh pyrthei. Te ka mut ïa long lang bad kumjuh. Te kata ka dei kawei ka jingsneng shuwa. Te sa kawei ruh katu ka jingpyrkhat shuh ïa ka mynsiem kordor mo, ka jingbret khun. Hynrei hashwa ba ngin ïa peit ïa kane film ngi la ïohi katu kane ka trailer, te ngin nang tharai ba ka dei ka kmie ban bret ïa ki khun. Namar ba ha kane ka pyrthei hi mo ka jingjia kaba la baroh shi katta. Te ngi shu ïohi beit ba bun ki kmie ba kha ki bret ki khun. Hynrei mynta pat kum ka jingsuspect jong ngi ba ka dei ka kmie kaban sa bret, hynrei dei man ka kmie ba bret. Te dei kata ba ngin ïa kheiñkor ïa ka mynsiem kordor mo ba ai khublei. Jong nga te ka sngewkhmat, shibun shibun eh ba phi la wan peit ïa kane ka film, ba phi la risa ha katu ka por ha ka last part kaba nga kren. Te khublei shibun, khublei shihajar ruh, khublei jingkyrkhu ïa phi, kito ki bym pat wan peit ruh, sngewbha ban wan peit ba la jan kut kane ka film. Itynnat hi ong ba, ba itynnat ba la wan beh shatei sha jngai, ba wan beh ïa ka film. Ka long kaba jop. Nga kyrmen ba kane ka film kan long sha ka film kaba jop. Jingsneng ba ngi ïoh kane ka film ka long ba ngim dei ban ibeiñ lang ki nongtrei ba sngewbha ngin pdiang. Namar ka long ka ïing ka sem jop. Shisha kaba itynnat. Ka dialogue jong ki, katu ka film ruh ka long kaba ïaid kaba la nang ïa kiew nangne shakhmat ba kan nang ïa kiew kata ka film. Nga kyrpad ïa ki paidbah ba kin sngewbha ban ïa wan peit lang ïa kane ka film. Ma ka don ka jingmut kaba khia, ka don ka jingmut kaba ngi donkam kumno ngi kum ki paidlang jong baroh kine ki paidbah ba wan peit kin sa shem ïa kaei ka jingmut jong kane ka film. Bad phin sa ïoh mad, bad phin sa ïohi hi ïa ka jingkordor jong kane ka film bad ba kin ym ñiewbeiñ ïa ki briew kiba don ha ka dkhot met kaba ki long ka jingynna. Te kin ym ñiewbeiñ bad ba kin long kumno ba kin i ka nuksa lyngba ka jingwan peit ïa kane ka film sa i ka nuksa kaba bha. Wat la ki don ha ka pdeng ka jing ka met kaba ki long ynna, hynrei ki don ka bor ka jingmut jingpyrkhat bad ban peit ïa kaba ha ka miet jong ka imlang ka sahlang. Sa shisien biang, ka jingkhublei kaba kyrpang ka long sha baroh kiba la dep ban peit ïa kane ka film. Kumba ngi la ju pynpaw, ngi la ju ïathuh ba ka jingbishar kaba khatduh ka dei ka jong phi. Ka jingbishar kaba khatduh ka dei ka jingwan peit ka jong phi. Te da ka mynsiem ba sngewkmen hadien ba ki paidbah ki la mih na hall, ngi la ïohsngew ïa kata ka sur kaba baroh ki ong ka itynnad ka film. Te ngan ym kwah ban kren kaei ka jingitynnad, te nga ngeit ba kito kiba la wan peit ki la ïoh jingitynnad, te nga kyrpad, i jingkyrpad iba rit eh ka long ba ha khmat jong phi kiba bym pat wan peit kane ka film, te phin sngewbha ban wan peit kane ka film namar ngin pynkut noh tang hapoh ka 6 tarik jong mynta u bnai. Ha kaba ïadei bad ki paralok nongwan ban sakhi ïa ka film mynta ka sngi hangne hapoh cinema hall, nga dap da ka jingsngewkmen ïa da ka mynsiem kaba sngewkmen nga pynpaw sha phi baroh ki paralok kiba la wan peit, nga ai khublei, ka jingkhublei kaba kyrpang sha phi baroh kiba la ïa wan peit ïa kane ka film mynta ka sngi. Ka mynta ka sngi ngi dap da ka jingsngewkmen ba baroh ki show ïa dap lut ka hall. Te nangne shakhmat lashai lashisngi ruh ngi dang khmih lynti ba phin ïa poi kumne kumba phi wan mynta ka sngi. Bad nga kwah ban kyrpad ruh na bynta kito ki paralok kiba khlem pat wan peit ïa kane ka film, sngewbha ban wan sakhi ïa ka jingitynnad jong kane ka film. Hangne phin lah ban ïoh shibun ki jinghikai lyngba ka jingwan peit jong phi ïa kane ka film. Kaba khatduh eh nga kwah ban ong ïa phi tang shi kyntien kaba lyngkot eh, ka jingai jingkyrshan jong phi ka pynpaw ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew Khasi jong ngi. Shim ïa ka jingai khublei ïa ki paidbah baroh kiba la wan ban ai jingkyrshan ïa kane ka film. Anna, khublei shibun ïa ka jingwan jingkyrshan, ka jingai jingkyrshan ka jong phi. Nga ai ka jingkhublei ruh ïa i Bah Section, dei iwei iba la pynsaphriang ha ki social media kiba pher pher ban pynsaphriang lem ïa kane ka film Anna ma haduh katne ki paidbah ki wan. Nga ai ka jingkhublei kaba kyrpang ïa i, ban ai khublei ruh ïa u Nongsaiñ Hima, ïa u Kynjat Shai bad ïa baroh khoit ma ki social media kiba la ïa share, ïa like bad ïa subscribe. Khublei shibun, khublei shibun ïa phi paidbah. To nang ai ka jingkyrshan kaba radbah ïa ngi, kane ka film ka nang ïa bteng naduh la sngi Monday, Tuesday, Wednesday bad kumta teng teng. Te khublei shibun ïa ka jingkyrshan jong phi, nga kyrmen skhem ruh ba na lashai ka sngi ruh ba phin nang wan ai ka jingkyrshan kumba phi ai ha kane ka sngi kaba mynta. To nang ai ïa ka kti kamon ka kti kadiang ka jong phi, lada ym dei ka jingkyrshan ka jong phi, trai ngi ngin ym lah ban pynmih shuh sha kiwei pat ki jait film. Dei ka jingai jingkyrshan ka jong phi bad ngi don ruh ka jingthmu ban shna shuh shuh ïa kiwei ki film lada phi nang ai ka jingkyrshan kaba radbah eh. Khublei shibun eh ïa ki paidbah baroh. Sa shisien nga ong beit khublei shibun, khublei shihajar.